Ïaroh ïa U Trai. Te da phi bam sa apple ne em. Namar mynta te ban bam pynlan snet kam bha ne em. Te ot ïa u sohjew shiteng kumne ne em. Te phi lah ban kyrshut shuwa kumne ne em. Ba dep kyrshut kumne sa sait khuid. Te sa bam beit pynlan snet. Te u best bha kein. Te ïa u sohkhia ruh ne em. Phi lah ban leh ha kane ka rukom. Bam beit pynlan snet u bha. Te phi lah ban shu grind lang pat ïa une bad u palong. Te lane bad u bit, u bit kumne. Phi lah ban ai tang uwei la biang. Nga leh namar ar sngi lai sngi te ka dang nga leh shibun. Te nga shait thep pat kumto ha tu poh fridge ba long thah em. Nga buh beit ar lai tylli ki bowl kumto. Nga dih namar lai sngi ba thait te ban leh. Man ka sngi u bun kam nga leh lai sngi kumto. Nga buh ha itu jaka ba long thah te. Te phi lah lada phin ai soh ruh long hi. Te ai beit tang u kajor, u bit, u palong. Lane phi lah ban ai soh. U soh pomegranate ne, u soh apple ne, phi lah ban ai palong, phi lah ban ai pudina. Teng teng la phi kwah ban ai tu khmut sim ruh u best bha. Te lane utu u jathang u ei ei kumto. Ani hana ei ei phim suh shen mo te ei ei. Ka mut ki jhur kiba i long kein ban kitu ki jhur ba bam im te. Ïa kitu kein phi dih namar nga ïathuh ïa phi. Kaba bam bad kaba dih ne em. Kham bha kaba dih. Ba ki rung lut sha ki thied snam te. Te ka ïarap bha kein. Te leh beit kumta kein ïa kine ki soh kiba long ban bam snep. Kyrshut shuwa beit kumne namar mynta te ban bam pynlan snep long kam bha ne em. Te leh beit kumto kein ïa u sohkhia ne, u sohpriam ne, une ne. Kumta kein. Te da phi dih ïa une ne em man la ka sngi. Ka mut da phi tah ha ki dawai kiba pynkhuid ïa ki khñiang kiba mih ha ki dur ki dar kiba phi mih ñiangmong lehse. Te phi dih phi la tah kino kino ki dawai ñiangmong kiba bha lehse. Te na bar ruh ka la treikam, na poh ruh la treikam. Wat ju kwah ban dih ki dawai chemical ban pynbha briew namar kito kin pynbha briew na kawei ka bynta, kin pynsniew sha kawei ka bynta. Te namar kata ïaleh ban bam da ki jhur ki jhep kumto ne em. Te best kein. Te leh beit kumto ïa utu u ayu ruh, utu u klong ruh da kwah dih kum klong. Kyrshut shuwa kumne. Tang ba ïa u klong te phi hap mad, lada u dei ba thiang u long ban bam, lada u dei ba kthang u long bih. Te leh ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai. Phi don jingkhuslai ba slen ka khlieh ne ym mih sniew ha khlieh, mih ñiuh lieh, ktha met, pang mat, sinus, mih thylliej bad kiwei kiwei. Pyrshang noh da ki dawai i kong Reality Syiem iba shong ba sah ha Marbaniang Seiñiong, Shillong. Ki por ban ai dawai ka dei 11 haduh 5 baje janmiet ha ka sngi Saitjaiñ. Na ki bynta ki jingtip kiba kham bniah ïa kren bad i kong Reality Syiem ha u nombar 82580274.